Are bhai, hello, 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 hello. Hello bro, welcome. What's up guys? Are bhai sab. Kumno re leh mo. Hello brother, yes brother. Shano ka, shano kren noh. Shano kren noh. Hi boss, yes, welcome. Are brother, tang ba nga shu pyn on bit mo. Da long kumno mynno nga shu pyn. Ap, nga la ap naduh mynne ïa phi boss. Dei ba mut on stream re mynta miet mo. Paralok mut on stream re. Hello boss, yes, welcome. Mut on stream re, tang ba leh kumno pat nga kynmaw ban on stream noh. Nga klet noh ban on stream tang ba kynmaw noh. Add ïa utu u. Okay, to ngan sa add videos mo. Add ïa u bam na phang ngan sa add videos mo. It took for her upcoming height. Hello boss, yes, welcome, welcome, welcome to my stream mo. Nga i ba mynta miet tu na i ba on stream tharai mo. Oh bai, kata dang ung duk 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 duk. Deng deng. Shana na ka 1 vs 2 at the pam. Okay, CB Barit ai mo boss, ai ngan sa ai videos. Nga mut wanrah kane ka account leh. Tang ba tip ïa leh samtar kiba kwah shim mo. Nga mut ban phadi noh. Yes, hello, welcome. I'm not sure what to do video. Te mo, paralok mo. Hi boss, yes, kumno phi long? Yes, nga biang mo. You can play gaming for 1 minute. Oh, okay to. Biang kata leh mo. Are bhai. Ale bhai, ale bhai. Te leh ap shuwa mo, ngan play kai bit mo. Ap shuwa leh mo, yes, dang siew ki mo. How much does the boss have in your account? Kane mo. Kane te ka dor dang tad hi mo, mut dei noh. Blur ka stream tok tok. Tip dei ba ka network nga te la long hi, tang ba ïa leh sidi ka network jong phi ne. Da kam shai sa pynshem phi mo, same language. Are bhai sab, lehkai da kai, lehkai tip, tip dos mynta miet. Ma da phi dang sngewtynnat ei ban ïa wan te ngan pynlehkai noh. Dam don nang wan te, dam don nang peit te ngin sa lehkai pat lashai namar ba tip na, ka por ban stream te ka biang bit mo, da on nga 10 baje ruh mo. CS ni lehkai bit da ka CS squad mo, da ka squad mo, da ka clash squad mo dos mo, pynlehkai bit mo. You from 1 vs 1, da ka 1 vs 1 mo dos. Okay, to ngan speed mo kata. CS shuwa wa 11 baje BR. Eh, bai, ïa leh sem dap net da te leh kumno pat dos. Ai nga 1 vs 1, dam dap net te leh kumno pat. Bad kata ruh ka slap la ready ban poi shane, la ready ban wan ta ka slap leh kumno pat, ngi ïa leh kumno pat dos. Ka slap la ready ban poi shane. CS shuwa, okay, you are welcome, yeah, welcome. Ayo ba, sngap phi boss, okay, I BR boss, ai. Te paralok mo, ïa lehse ki paralok jong phi don kiba kwah ban shim ka account, sa ba share sha ki paralok jong phi, kane account la mut dei mo. Kane account la mut dei mo. Te tu te thiap biang, okay. I don't have a headshot boss. Hotspot, hotspot. Oh bai, hi 1 vs 1, okay, ngan ai beit mo. Tang ba nga mut wanrah ka video ha kane ka account mo, kane ka ID mo, ha kane ka ID nga mut rah, nga mut wanrah noh ka video mo, la mut dei te kane dos mo. According to image ho kumta mo. Greet noh, greet noh, okay, that is your spirit bro. Up, you can greet online 1 vs 1. Up, up, up. Iba mo long kumta ong don ba tem juroi na jngai ong. Oh, te ka ha ka stream te ka paw re tang ba nga pan nga shu sñiaw. Ai ka tam lele re mo. I'm not sure boss. Okay, yeah, bro. Ole, ole, ole bai. Ole bai, dang ther, dang ther bai sab. Ole bai, ole bai. Te ha kane te phim don friend re bano bano ma, bano bano phim don friend re. Te ngam lah ban thep friend bano bano. Mar kane account ym dei account jong nga ma. Dei ba la shu mut dei noh kane ka account ma. Da phi dang sngewtynnat, da phi don ki paralok ba phi ïohsngew kiba mut shim ka account tad, sa pynong lang, don kane kawei ka account tad kaba shi hajar tyngka ma. Let's go now, yes. 1 vs 1 game, yes, 1 vs game, 1 vs 1, eh, bakla leh. Ngan ai beit ma. Ngan ai beit ka 1 vs 1 ba dos ma. Te nga kwah ban ong phi sha ma. Da phi dang don kita ki paralok jong phi, sa ba share sha ki paralok jong phi ha kane ka account ma, ngan sa record bad ngan sa upload na ka video tharai ma. Hu, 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 password boss. Password nang mynta, good night boss, balei, balei. Rap lang balei. Okay, tam lele kata ai team code. Ai team code ma, la kwah wan team code sa dos peit nga ai da ka team hi ta dos tang ba. Oh, bai sap tang ba khlem long re. Mynta kumne beit leh, kumne beit leh. Oh re bai, kumno mynta leh. Oh bai, ym long re. Wi silver poi master. Tip share like, tip share like Desma. Like shi pynmah hi Desma kata te ma. Oh le, oh bhai, 305 CS ruh adi bhai sab, 305. Oh bhai, la position ni Desma. Who is it? La position le ni Desma. Ïa plie try account. Try account te plie re. Daw plie te ïa bo ke mo. Te la mut dei te dos kane ka mo. Dei account jong nga hi, tang ba nga shu ai na ban lehkai u, no bro, kum nam ta le. Nga ai ban lehkai u, tang ba ban ong ba mynta te la mut dei noh, u ruh um kwah shuh ban lehkai ba. Namar ba la thait ban lehkai da kata ka Free Fire mo. Ai noh da ka room, hooid ngan ai sa dos, ap shuwa le dos mo. Kyrkhi da phi kyrkhi beit kumta dang kata ka slap ruh ka dang ready ban wan te dos, hooid ngan pynlehkai, ngan pynlehkai beit phi sha mo. La sdang sngi kita kiba wan na i, kiba na i re mo ban ong dos, ym ïa nang shuh ban kren mo. Hello, hello, bhai sahab. Dang mynta la sdang leh ka stream kumne te dos. Ïa leh shi kumne pat. Oh, hap bok Free Fire biang leh namar ba ka thut ong tok phi ba ka, phi tip hi ba ka thut mo. Phi tip hi ba ka thut te mynta mit don kiba long kumto kumne, ba don kiba tem jingrwai, don kiba leh kumto, don kiba beit mit, don kiba ym ju thiah re, don kiba thiah. Ïa leh kumno pat dos mynta mit don pynlehkai na kata ka. Ngan pynlehkai na kata ka room jong phi sha ne kumno pat dos mo. Haba don kiba ym ju thiah re mynta mit ni shnong i mo. Ka shnong ruh dei ba ka shnong Nubra shane mo la ban ong mo. Te nga kwah ban ong sha ki paralok ba BR bro. Ngan pynlehkai na da ka BR mo dos, ngan ai tang wan match shi da ngan pynlehkai ha kai ke ruh mo. Ban ong da ka lehkai da ka BR ruh tang wan match shi, ban ong da lehkai da ka CS ruh tang wan match shi dos namar ba ym lah re ban pynlehkai slem mo. Ai shuwa ïa nga mo boss CB ba da ka BR le dos mo pynlehkai CS ba. Okay, da ka CS 1 vs 1 mo, tu ba lehkai, tu ba kwah lehkai da ka BR. Ai ngan sa pynlehkai da ka BR mo dos mo. Kiba kwah lehkai ho ai ngan pynlehkai na da ka BR mo dos mo. Chalo bhai mo, ngin ïa greet shuwa ngi ne mo. I have CS you boss, okay, ngan pynlehkai da ka CS mo. Pynlehkai da ka full ma boss, okay. At mo, okay, 4v4 le lang mo, hooid to. Ngan ai shuwa da ka 4v4 mo dos mo. Ynda la dep ka 4v4 te ngan pynlehkai na da ka BR, te dep ka BR te ngan off noh ka stream mo. Ym pynslem re mynta mit namar ba nga ruh mynta mit sngewthuh noh ka slap ruh la ready ban wan shane mo. Ka slap la ready ban wan ong phi sngew tharai mo. Phi sngew tharai mo ka ready, ka slap ka la ready noh ban wan shane. Shane sha shnong ngi mo. Tip sha shnong jong phi pat ka ïa don ne kam don re kata ngam tip. Shnong ngi te ka la ready ban wan tang ba ym pat wan re. La mut ban wan na hi mo. Bad bun sa ka khiang ei, bun sa ka ei re ka shnong kyndong shane te ho. Ym ïa lah ban ïa kren ei shuh re bad kiba shu tem tep ei ba shu tem jingrwai ruh ki ïa don tip shuh re te ba. Tang ba nga shu pyn-on beit ka stream khnang ba ki paralok khnang ba kin dang wan shuh shuh mo. Khnang ba ki dang lait ban klet. Ïa lehse ki klet dang ym on stream ha ka shi sngi ar sngi. Da ki klet te hooid ym lah shuh re ban on biang ka stream. Namar da ki la klet te ki la klet noh haduh ban da kut mo. Kato ka Rin Bikin ngan ai noh, kato ngan ai noh, tang kumto hi mo. Tang kumne kato kawei nai ai ruh biang. Tang ma shu pyn-ai nga shu ai re mo kato mo. Te shi pat kito ba ong ban ïa lehkai na da ka CS squad, da ka CS squad dos. Hangne te wan na da kata ka CS squad jong phi mo dos. Ma da kata ka CS squad jong phi wan hangne mo. Chalo CS squad jong phi sha upload, upload ïa kaei pat mo. Salama da. Bhai, ye chalo bhai. Shi pat ki nongpeit stream ki la jah, da ki jah te hooid ngan off noh, ngin sa lehkai pat lashai, ngin continue pat lashai mo. Ngin continue pat lashai dos. Ïa sngewsih em kata pat, ngin continue lashai, ïa sngewsih em kata. Ha? Sngewsih em kata dos. Ngin continue lashai mo, continue lashai kane ka stream mo, ha kane ka stream mo ngin continue lashai. Oh bhai, oh bhai, oh bhai mo. Mano tu ba poi le? Mano tu ba poi, Miss Nisha? Oh bhai, add lang, add ïa nga, ym don friend re dos, nga leh da kawei account te dos. Nga leh da kawei account, ym don friend re ban ym no, nga leh da kawei account dos, ma wat sing wer nga leh da kawei account mo. Nga pynshane da kawei account dos, ïa leh kumno pat dos. Ai password, password dei 21. Password dei 21 mo. Thoh to ka ID 6554462 mo. You have ID, peit ID hangto, peit ID hangto mo. Peit to ID 6554462. Saw tylli ki saw, te 655. Nangta pat saw tylli ki saw, ynru ar. Ka password dei 21 mo. Join password, hooid, dei join da ka password, okay. Join da ka password to, ka password dei 21 mo dus mo. Chalo leh wan click leh mo, ong wan pynlehkai noh, ynda ym don player ngin sa continue pat lashai mo ban kit la poi, yes, okay. To wan sa utu u bam naphang pat. Wan sa u bam naphang, shei pat bam naphang dus. Peit noh katu ka ID ruh hangto bad join ka password dei 21 mo dus mo. Join ka password 21, sngewbha ym dus kata. Ka password dei 21 mo dus mo, nga la on mic, on mic re, nga la on mic ka mic. Ka mic nga la on mo, nai Alfred dei kane ka on namar ba ym dei re nga ban lehkai mo. Chalo bhai, wan lehkai noh click leh se dus. Okay tu, bani la wan nangta pat, nangta shei pat dus. Bam naphang khlem poi re dus namar slow palat bam naphang leh. Okay, bam naphang la poi. Okay, la full mo, la full la start. Ngin sa ïakynduh pat ha ka next time mo, ha ka next match. Dei ha ka next time mo, ha ka next team mo. Ha ka next team ngin sa ïakynduh pat kiba dang sah ban lehkai. Te dang don kiba dang sah ban comment, sa ong pat ba dang sah ban lehkai. Te shi kitu ba kwah ban lehkai noh da ka BR. Ai shi tu SB barit, CB barit ruh tu ruh. La jah ma da ka stream. Da la jah da ka stream ma ngam tip shuh re, ngin sa pynlehkai pat lashai. Lashai mo dus mo. Kynmaw ban pynlehkai noh lashai. Mo. Boss, is not your friend, hooid. Ym don friend namar ba kane ka account, ym dei ka account heh jong nga. Nga wan da ka account barit barit mo. Ym dei ka account ba nga shait lehkai mo. Dei ka account ba shu don, ba mut dih noh ito account mo. Ba mut dih noh ito account mo. Te chalo leh dus mo. O bhai, dep kane thikna ngan off na ïa u CB barit ngan ai hi kane mo. CB barit khlem poi leh ni mo. Ni la poi ni kumno CB barit. I have a YouTube, I have a new YouTube account. Oh. Tama dus. Oh, okay ta. Bhai mynta tu ba khlem poi re shane la poi leh mo, la poi leh tang ba pynleh la ïap noh. Bam naphang, ban kit nangta pat dei Only Madu, nangta pat dei Black, nangta pat dei Queenicia. Nangta pat dei SG bhai, SG bhai FF mo. Te Bani bhai nangta pat dei X Nobody bhai, MX Nobody bhai. Te tang kam tai ba lehkai. You are your best friend. Oh, kumta ba. Are bhai. Eh, bhai, kane account nga la mut pynmih ka collection jong ka ha ka video. Te ym don nongpeit re ka video. Te lashai ngan pyn upload noh. Te da don kiba kwah ban shim ïa kane account paralok. Sngewbha share ki paralok jong phi mo. Nga dei tu Khadduh an. O Khadduh leh. O phi dei tu Khadduh sa. O bhai, phi dei tu Khadduh sa mo. Okay, biang leh kata mo. Eh bhai, Khadduh la wan da kawei ka account namar ba tip jia ïa u pat ïa u Khadduh. Jia ïa u pat Khadduh phi sha. Jia ïa u pat dus, jia ïa u pat. Khadduh, Khadduh, Khadduh bhai. Nga mut ong ba Khadduh sngewbha share ki paralok jong phi mo, katu ka video ba mut upload mynne mo, mynta mo. Share ki paralok jong phi mo Khadduh mo. Nga kwah ban die noh kham kloi te kane ka, nga kwah ban die kham kloi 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 mo. Te mynta dep kane te ngan off stream noh, ïa u CB barit ngin sa pynlehkai lashai mo dus mo, CB barit mo. CB barit sa pynkynduh lashai biang ne em dus kata, biang ne em CB barit pynkynduh lashai. Ong kloi kloi ngan pynkynduh noh lashai ne kumno pat dus, ngan pynkynduh mynta te mynta te ym lah shuh te mo. I'm the last one. Oh. Hello brother, yes, welcome to my stream mo. Ïa u CB barit pat nga mut ong ba mut pynkynduh noh lashai namar mynta miet ym lah shuh ban on stream mo. Ni phi ong kumno pat, I have a account in Insta. Oh, an Insta, oh biang. I am just painting. Follow. Okay, ngan follow nga mo. Ka Instagram ne kai ki ngam ju peit shuh re dus. Tang ba to ngan dei support noh tang ïa phi mo. Ym dei tang ïa phi mo, tang ïa kiba wan comment ba pha support noh, nga support tang ïa kita la dus mo. Nga la mut lehkai da kawei ka Insta mynta. Biang beit boss. An pynkynduh lashai mo boss mo. Mo. NL Star. NL Star ngan sa ïakynduh pat lashai mo dus mo. Dei re ngan sa ai noh mo. I'm just pending. Oh bhai, te long lypa nga ïa u CB barit sa pynkynduh pat lashai mo. La wan sa ka slap mo. La wan sa ka slap mo. Oh bhai sahab. Okay to. Oh, wan ta ka slap, wan, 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 wan. Sala myntoi re ban ïa PDA re mo. Myntoi re te ba. Wan beit, wan beit sala. Wan beit, wan beit, wan beit ka slap, wan beit ka slap. Nga ruh ngan on stream beit sala. Tip da ong ban dang don ki paralok ba kwah lehkai. Da ki comment ar lai ngut te ngan pynlehkai, ngan pynlehkai. ALZM Gaming, ALZ Gaming. Okay, dosto, sa comment ïa nga ba nga dei uta, bad sa comment ïa nga ba nga long uta, bad sa message ïa nga to ba nga long uta mo. Khnang ba ngan ithuh ne mo dost mo. Te ka slap ruh ka la poi, te da kam shai kata kawei jong nga, sa ong ba kam shai mo dost mo. Ngam lah shuh ban leh kaei kaei mo dost mo. Kata step ma phi mo. Heh slap te ym lah shuh ban on stream tharai. Oh bhai. Hello boss, yes, welcome to my stream, welcome, welcome. Do you remember me? Nga remember bhai, balei ngam kynmaw, balei ngam kynmaw re dost, nga kynmaw bhai dost mo. Ngam ju clear ïa phi sha ki bym pat ju chen kyrteng re, ki bym pat ju chen profile re ha ka YouTube, kim pat ju chen kyrteng re ha ka YouTube, nga kynmaw beit. Tang ba ïaleh sa ha game nga la klet. Ha game ïaleh sa nga la klet kyrteng kumno pat YouTube. Tang ba ha ka YouTube, ha ka profile YouTube jong phi, ha kyrteng YouTube jong phi te ngam klet re ïa no mo. Kiba nga la ïeit haduh ka sien nyngkong ruh ngam klet re dost. Nga klet, ngam ju klet re, nga ju klet tang ka kyrteng game jong phi, namar kyrteng game jong phi ngam ju peit bha re. Ngam ju don jingmut re ban long uta ba dei uta te dost mo. Oh, la wan ta ka slap, okay. It's a slap, it's a slap. Slap, no slap, like, ai, she, dei ba ka comment sha screen nong ka long kumta. Ha game Alex FF. Oh. Dei Alex, Alex bun kiba Alex da leh ha ka guild nga ha ka game leh mo, ngam tip shuh leh dei ma phi mano pat. Dei ma phi uei, uei, uno uei mo, lam nong uei, uei mo. Ngam ithuh shuh leh dost mo. Be careful, be careful. Hello boss, please come back bro. Yeah, you have text translate to English, right? Ba nga pynmih ka comment hangne hi te dost, balei ka translate noh ma. Jingshisha ngam dei ban pynmih ka comment hangne. Da ngam pynmih ka comment hangne pat ngan peit ha i ka comment phi sha. Ha jingshisha nga la dei ban use ar tylli ka phone tang ba ngam don phone re ar tylli te nga la jynjar noh. Te hap kumta ngam leh leh re mo da ka translate da ka English. Ngam nang te ngam nang re ban pule English tang ba da ka paw te nga pule kai mo. Nga pule shu pule kai mo. Shah lang, shah lang bro, balei ym shah re. Balei ym shah re dost. Balei ym shah re dost. Tang ba tip ïa leh sem tang la jur slap kumne te. La mut pynlehkai noh, la shai, continue la shai, continue beit dost, ka stream man ka miet beit mo. Da phi check ïa nga man ka sngi beit, shi sngi kawei, sngi kawei, sngi kawei beit la mo. Shu lap re ba, oh, shu lap beit mo. I speak Khasi in English, right? Mo. Da phi text da ka Khasi ruh ka paw beit sha ka English te ngin ïaleh kumno pat dost hap kumta mo. Da nga use ar tylli ka phone te hooid kam paw re da ka English, ka shu paw beit da ka phareng beit mo, la ba nong shu paw beit da ka i kaba phi text mo. Tang ba ngan ïaleh kumno pat dost, dei ba nga dang pat don eh re mo. Balei don slap shato ne, hooid don slap ka English. Don slap bad kata ka ïing ruh ka ïing tin te mo. Gandar leh. Gandar leh, okay. Shah lang break, break. Bhai sahab. Hello, bro ngi. Yes, welcome. Welcome, bro ngi. Welcome, bro ngi, welcome, welcome, ma. Kat kiba wan te welcome beit, ong welcome te ngan ong kumno pat. Hi brother, please subscribe to my channel. Ïa kata ka subscribe ka channel jong phi te dost. Sa comment ha ka video jong nga ma. Sa comment. Ong beit ïa nga ba nga ong beit kumta ïa support lang te ngan ïarap noh. Ma da phi ong ban sub hangne te ym paw re ym i re ma. Only fire in freedom. Freedom. Ai password bro, hooid ka password ngan sa ai next. Itu ba phah subscribe ka channel jong phi sha mo. Ngan sub beit dost, ngan sub beit. Share ka link, da ym lah ban share ka link, sa comment ha ka video jong nga, ngan sa sub beit. Ngan sa support full beit. Da nga lah nga full support beit. Ïa no ïa no nga full support beit. Ngam ju ai re kaba support kaba kham nin. Alex FF is nga. Oh, dei phi ma to Alex. Phi, oh, bye. Thank you for your help in English. Ha? La shu pynmah hi dost tate. Kumno pat ka paw beit kumta leh. Balei hi te nga ngam pat tip re tang ba ngam nang re ban on, ngam nang re ban off ïa kata kaba kajia. Te ngan leh beit kumne beit sala. Don kawei ka miet kaba la mut long noh tang ba khlem long shuh re. Namar nga kyndeh ar tylli account. Biang leh kata mo. Phi kyndeh ar tylli account. I want version boss, adi dost. Ïaleh kumno pat phi shu ïa em to slap pat. Nga la on mic ïa kumno, nga on mic hi tharai mo. Nga on mic hi. Phi shu ïa em dost ta ka slap. Ka slap phi shu ïa em dost. Thanks you for your help in English. Kumta sa mo. Oh, bhai sahab, ma. Te ngan ai na ka join password, please request to the spirit, okay. ID boss, ID sapen, ID 655454462. Ka password dei 21. Room ID, room ID, thoh noh kloi kloi, thoh noh kloi kloi room ID. Thoh kloi kloi dos ka room ID, mano tu ba dem la. Iki ba dem hap mi na. Thoh katu ka room ID. 6554462. Ka password dei 21 mo, password dei 21 la dos mo. Password dei 21, 21, snem dos 21 password. Ha? Okay, Kim Legend la wan. Nangta pat shaei kiba kwah wan, shaei kiba kwah wan. To se brother send gift ïa nga. Okay bro. Ngan send da kaei dos, peit ka diamond tang atali te dos mo. Oh, bhai, last match kane, last match still, skill ruh pat te la start. Ole bhai, chalo shaei kiba kwah wan join te wan join kloi kloi hangne ma dos mo. What the text? Yes, in English, right? What the text is English. Ale bhai sahab, ïa nang shuh ba nong ïa leh tama. Shano pat dos, shano pat phi jah. Shano pat phi jah, peit noh katu ka ID hangtu mo, nga ïa noob bha tu mo nga mynta. Oh, bam na phang. Shaei pat bam na phang la jah man. Ai da katu wes tu bang ka game kum duna briew. Oh, bhai kumta ma dos. Le bhai. Add ïa nga boss. Eh bhai, kyrteng kumno dos, kyrteng kumno, kyrteng kumno, kyrteng kumno. Ym don friend re pat no pat no kane. Ym don friend, nga leh da kawei ka account, nga leh da kawei account mo, nga leh da kawei account. Lami. Nga leh da kawei account dos, nga leh da kawei account mo, nga leh da kane account. Kane la mut dei noh ha ka dor 1000, ha ka dor 1000 dei kane mo. Ha ka dor 1000 tyngka la mut dei kane. Shem ne em dos, ha ka dor 1000 tyngka la mut dei kane. Ha ka dor 1000 tyngka mo. Rem re ka dor tang ha ka dor 1000 tyngka. Te don kiba kwah ban shim sa share ki paralok jong phi ma. Ngan sa upload da ka. Oh, bhai. Oh, yes, please read the book. The book. Ïano pat ngan pynlehkai haba kumne la. Skip shotgun, skin shotgun la don ne em? Don re leh, ta king ba thait noh, mut dei tad noh, la mut dei tad te dos, ym dei ba dei rem, namar ym don skin shotgun re, ym don skin ei re. Ai ïa nga leh bro. La shu ong leh tad te mo. Da phi mut shisha te sa ong shisha beit dos, nga ngan ai shisha beit da phi ong shisha te mo. Da phi ong shisha ngan ai shisha beit dos. Ngam ju thok re ne no mo. Ka account ruh dang shu un mo, dang shu un. To pha thiah noh, I am going to meet you again. Okay, biang dos kata, khublei shibun, ngin sa ïakynduh pat. Te phi ruh kumjuh sa thiah suk mo, sa thiah suk mo. Paralok. Bam na phang, bam na phang dei paralok, paralok ba shisha shisha mo. Dei ba u la lah ban wan support ïa nga naduh ba sdang lamdong mo. Dei ba trei shisien shane ka jingthait leh kata ruh ym pat dei ka por ban trei noh. La shu trei sngi te mo. Oi to thiah suk phi mo, all friend. Yes bro, okay, okay, okay mo. Phi ruh kumjuh beit baroh, ruh kumjuh beit baroh ki paralok, ynda la off stream baroh ki dei ban long kumta hi mo. Ki dei ban ïalehkai noh lashai hi ma dos ma. Wat sngew ei re kata mo. Wat sngew ei re kata dos, ta wan da lehkai bha, wan da lehkai bha, mano ba lah, mano ba jop, mano ba jop mo. Bhai, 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 bhai. Last match kane ne kumno. Give me a spirit. Okay, ngan ai beit. Actually. Tip te, hello, yes, welcome. Nga mut ong ba mynta me te la mut off stream noh hi te, me ba ym lah shuh ban on stream. Me ba tip i nang tharai ban kren. Ai ha ka stream leh me ba, o shim na ïa phi leh. Shim na ïa me ba leh, pynkren na me ba leh, nga la thait leh ban pynkren ban shu pynmih ïa ka stream. Oh, la mut ïa noh na ka stream, don kiba kwah ban shim ti te khnang ba kin ong noh. Oh, ya, oh, oh, oh. Don kiba kwah shim ti ïa kane ka channel jong nga, ïa kine ki paralok jong nga ha kane ka stream jong nga ma. Kiba te ngan ai noh. Namar nga la thait noh. Namar nga la thait shi katta katta ai ma. Ngan ai noh, ngan phah noh, ngan shim, ngan pynai noh ish. Ngan pynai noh ish. Member clearly. Bye. Oh, kumta mo. Oh, bye. Oh, bye. Oh, ale, bye. Ka jingthait te kaba shaba palat hi dos. Shaba palat hi ka jingthait ma. Te what's up guys ma, welcome back sa shisien ngan ong na kumta ba leh mynta. Ngan wanrah ka video leh kaba kham heh, kham heh ma. Kaba kham heh, kham heh, kham heh, kham heh ngan wanrah sa. Te, paralok ma. Kumba phi la ïa kane ka Call of Duty tang sha jingthaw ka skin jong ka collection jong ka ka dang ïa duna. Tang ma ïa la kwah ban die na kham kloi. Bai sap ka slap ruh ka dang don ma ïa leh kumno pat. Te mynta mi tem lah shuh ban stream nga on tang kane ka last match. Te ki kwah lehkai sa lehkai la shai sa kynduh pat. CB barit khlem poi re, oh bai nga klet noh ïa CB barit leh. Nga klet noh ïa CB barit leh te ma. Tang ba utu hoi du la thiah. Ong man pynlehkai na la shai. Biang kata ïa CB barit ma. Biang ïa CB barit kaba u ong ma. Oh, bhai sahab. Ai pynstream noh nga ba. Ai, biang leh kata pynstream la hi dos ma. Ngan sa peit sa shi taïew, sa shi taïew da nga dang on stream man ka miet te hoi ta. Haha, Kim. Sa shi taïew ngan peit nga da ngam lah ban on shi taïew te sa wan message na nga ngan ai noh mo. Namar ym lah shuh re dos la pang sa ka met ka phad ei sa pang ke ke re ha balei pat. Oh, bai sa tang ban ïoh sa tang kaei mo ban ong. Ka thap GB man ka miet, ka thap net man ka miet. Ka thap recharge man ka snem man ka bnai. Ka recharge kaba 3 GB sha jrong beit. Ym ïa lah shuh re hi dos kata ma da phi pyrkhat sha kaba jrong kan leit sha kaba jrong hi. Ym ïa lah shuh re. Da phi pyrkhat kaba jan kan poi kaba jan. Ym ïa lah ei shuh re. Da phi pyrkhat sha kaba jngai poi sha kaba jngai hi dos. Oh nga ta la thait shisha hi kane ka kam. Thait te thait re mo da don ki paralok, ki paralok kiba support thar thar. Ngam ju thait re. Don pat kita ki paralok kiba support. Khamtam dam don shu sa tang kiba support lei te. Lai shu vlog le, oh bai. La mut thiah na le ai na dong pa kan sei. Oi dos ngan ai mo ap, oh bai. Kane ka YouTube bang dos ap ynda la dep monetize shong mo, ynda la dep monetize ngan sa ai na mo dos ma. Pat mo bas, peit mo bas ai ta. Dam pat long ruh ban apply, ban apply ong, ban monetize ong, da phi plie sha ka phone jong phi ruh. Ka long ba ka dang phah ap sngi ta, kane ka account jong nga. Namar nga la shu ban noh ka email sha ka game ruh. La jingjar hi. Ngan sa pynleh noh da kawei dos. Ka biang hi dos ma, ïa kiba kwah, ïa kiba kwah ban chim ti ngan sa ai wei. Tang ba ap shuh shuh ngan sa ai. How to subscribe to phi? How to subscribe to phi, balei la ka paw da kumta. U la shah pynbam not kito ki game gaming, ki legend gaming ruh ngam tip shuh re le ma. You still don't have AP. Te phi sha nai kslai re ngan sa wanrah pat. Ngan sa wanrah pat kata ka stream ar ka streaming or ka streaming ei mo. Bad ka stream lar, bad ka stream li, bad ka stream ei mo, ka streaming, stream ma, ei ka streaming, ei ka lo jai mo stream li. Te kata ngan sa wanrah pat la shai dos ma. Dang ba mat, uff, tama. Mode off ne, mode off noh ne, hide mode off noh dos ma. Ngin sa kynduh pat dos namar khlem don ba subscribe te. Ïa noh, ïa noh. Thiah noh. Thiah. Thiah thing bas kat tama. I'm coming one versus one. Ïa nga pa, kaei pa? Kaei pa dos? Oi. Ole bhai sahab. Nop. Bhai, mut thiah noh le. Ka jingsamthiah shaba palat hi te mo. Oh bhai, shaba palat hi le. Noble me, oh bhai. Oh, don iwo le. Wan se, bad no, bad no dos, bad no ban ïalehkai, bad no ban ïalehkai. Tang bad no ban ïalehkai, one versus one kili. Ai, bhai sahab, off the soul. Eh, bhai, account jong nga hi te kane dos ka por mynshuwa. Tang ban ïaleh khatsan san, spah redeem subscribe lang ïa u Wilson. Os te dos ma. Bad nga dei bhai. Chal, chal, chal. Ai, ïa u Wilson, ïa u Wilson, sa subscribe noh ki paralok ma. Sa sub ïa u paralok Wilson ma. Sa sub ïa u paralok Wilson. Meba, yes, welcome. Meba. Oh, bhai sahab. Yo, bro. Oh, brother. Mano pat ine ma? Pyn-ai re kynsai ïa nga. Pyn-ai re kynsai ïa nga. Oi, malum. Mut pynlehkai shuwa. Ai, ïaleh sa u ai re kai kai ma. Te bye bye, ngin sa ïakynduh pat. Remember to the one dead but Ricky. Shi hana shi. Te chalo ma. Ïa, kiba kwah ban ïalehkai sa ïakynduh pat lashai. Sa ïa nang sa ïakynduh pat lashai. Sa ïakynduh pat lashai ma. Nga mut wanrah ka collection jong kane ka account ha ka YouTube jong nga ma. Meba sa la ting la tip lypa hoi la ting beit keng balei ym ting re la. Balei ym ting re shikat ïa u YouTuber bad i Meba YouTuber hi YouTuber hi of course yes bro. Wan bad nga pat da kwah lehkai is not following anymore. Of the king, da ong wa blur ne wa pala thait. Chalo ma ngin sa lehkai pat dos sa sub lang ïa u Wilson Road Thathar bad sub lang beit. Kat kiba sa tanan ma. Kane ka la mut rah na collection jong ka te da don ki paralok jong phi kiba mut shim ïa kane sa share lang ma paralok ma. Yo sa kumno ye bro. Sa share ïa ki paralok jong phi ruh ma da don kiba kwah shim ïa kane ka te ma kynsai kam one versus one chal pha te ma, ju lei lei lei. Chal le chal le. Chal le shai ba kwah lehkai. Chal le chal le. Ym pynlehkai re biar. Adi bro. Mynta mi tam la chere des ma ban on. Ban on slem. Shai Kiming. He is to give Nisha fa. Oh. Te paralok ngin sa ïakynduh pat item code. Nai re pa, nai re pa ma. Nga la mut wanrah noh kane ka collection jong ka ha ka YouTube jong nga ha ka video ma. Te lada phi don ki paralok kiba kwah shim wan sa ba share kita ruh ma. Te nga kwah ban ong sa kawei da ka kylla da ka ktien ei re da ka kren da ka ktien ei re. Sa leit beit ha to ha hangto hajrong ha setting ka video phin tip hi ta re ma. Te leh kumno pat paralok. Da phi dang sngewtynnat ïa ka stream jong nga. Da phi dang kwah ban sub ïa ka channel jong nga sa sub ma Thiah Suk Boss. Yes, welcome phi ruh kumjuh ma. Phi ruh kumjuh chalo ngin sa ïathiah noh baroh ma. Ne da phi dang kwah ban peit miet sa peit noh, da phi kwah ban lehkai game sa lehkai noh. Nga te ngan nga ruh ngam thiah re nga dang mut pynmih video last ma. Good night bro, yes welcome, okay ta. Phi ruh kumjuh ma ngin sa ïathiah noh baroh. Nga ruh good night beit ïa phi sha ma. Te bye ngin sa ïashem pat ha ka next video ma. Okay ta ma. Te da don ki paralok jong phi ki kwah shim ïa kane account sa ba share beit ma. Tang ym ta hi mong. How do you feel? How do you feel dos? Ei bye kata te ban ong shuh kumno ke ma. Ole, ole bhai. Chalo ma, ngin sa. Kane tang shijar te mo, tang shijar, tang shijar tip tang duna ne em duna shuh re tip kata. Tang ba duna shuh re tharai shijar te mo. Shijar te paka paka em duna shuh re bro. Mention focus. Don't be a friend of Malong. Don't bro motherfucker kumno ta. Oh, tama. Okay, tam lei lei kata. Am lei lei kata ma. Chalo ngin off noh ka stream ma. Bye bye bro. Bye bye. Bye bye. Chalo bye ap ngan pynah da 30. Okay. Ngan pynah da 30 second ma te ngin sa ïa shem pat ha ka next stream, next live, next video. Bad ha ka channel jong nga phin wan man ka por ma. For more days no no. Kim Kim da meet up la screenshot. Chi Kim nga seven time. Ka dei pat te mo SK Malong da pha ïop kumta ra phong wit kumta lol. Ntan lol re ne account te mo. Te bye mo, bye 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 paralok. Ki ba dang sa ban sub ïa sub tok tok, ba dang sa like like tok tok, te bye ngin sa shem pat.